Kajingdan jang gibayo yo knyang jingpang HIV human immunodeficiency virus hapo kejela kala nang kio bat katanat kokot kokhia jong kejela ya menta kala nang penbo ni kita ki center ban ai jing sumar bat kejela ka danru ya southly ki anti retroviral therapy treatment centers hendra gi basange ban petang sumar ki don laki jong jing e hakabaya day bat kani kamat kabaya day bat lost to follow up LFU cases kadai ru ka penlong ya yaw new knyang jingpang ban kiu namar kat kum ka Meghalaya AIDS Control Society bau no basha test bat lada lab bau long positive paduk yang HIV jupa ya ki sha anti retroviral therapy ART treatment centers habaya kran bat kilat pathai ku bor dangshan ka Dr. BD Cruz project director jo ka MACS kalaya thu bakidon ki bala Kyrwoh ban peteng ban sha sumar na ka jing kendu bun ki jing e namar ka jing sumar yaw HIV ka dehi boro shirata ka jing em bat ki bana ki jaka ba jingai ki sem jing e ru ban poi shak jaka sumar lapente ru ba na ki ba yo yu knyang HIV kumban ru persen ki bala register bat ka MACS ki de na East Jaiñtia Hills but West Jaiñtia Hills district ini ki lost to follow up mo long ni set categorize dan kidan Kiba immediately masen dap kumpung ila register ki ila identify mong ila lap ki ila screen ki long positive tingi haban lingi ki ni ki treatment center ki ki RT centers tingi dan kimtre ban net storu long ti kidan pedang ila register ki deng ila register ki treatment center ki tungi khat lost to follow up mo they don't adhere to treatment Tiki bon ki challenges kene ki ru namar ba kene ka HIV ka long lifelong treatment ti teng ki long na do long kundong hana jangai ti ka long jinjare ki bakin wan shakini ki ART centers 60% mo long ru ko na ki spa jung ki cases ki don ha East Jaiñtia but West Jaiñtia maka total jung ki cases jung yi po jung ka register ngi ke nam la khani ki IDUs makon kolum mai embaro khat total but IDUs but baki from any other routes ke but ki HIV positive cases ke 60% ki done district kumbalong menta ki southly ki nodal ART center ki kanthop ya ka civil hospital Shillong ka northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Negrims ka Yalong Civil Hospital Battura Civil Hospital ka project director jong ka MACS kala pentip baka jala ka don hadu arpotli ki link ART centers haki primary health centers Semana po state jung gidan tong south ligi ART centers ko we have civil hospital Shillong ko we have Negrims ko we have Yalong Civil Hospital but ko we pede ha po Battura Civil Hospital kini gide ki normal ART centers the whole state mo is very challenging ba Ibruna ki nong kondong iban one institution ni mo ki hapit baron shimi ki dawai every month then nakataka daw taw snem gila increase ye kini ki treatment center ngim la bang increase treatment center na ki don ki guidelines but kalong ka janjar mo ki human resource we ki all ki challenges tingi da should increase no ngi on kita ki link ART center then nangila treatment kila sedang ki treatment center ni hano ikini kila adhere to treatment kumban lu banai ingila le ka viral load test bakila mud compliance ki bat u dawai bangi ai ka biang tingi phano ikini ki link ART centers kita ngila don mata apo tali bangila le ki PSC ikini ki bang don taki on ki standalone ICTC centers tingi la pili no bat kini ki link ART centers totally probably state kini ki kanthop tangi PSC ni PCC kini ki pada ki standalone ICTC centers po nartiang in atle sutanga ti kita po clear ya non stan po tura nang khamduna na marbagi cases po Garo Hills ki khamnong duna ti kham concentrate more shanisha khasi Jaiñtia region the boy also kla ki mata mokolong menta kini ki jingdon ni ki bri bukun kam na drop stop jeng bagi bakshakta HIV khamjur wa ka district yun doctor ka 60% mo nong rupo na ki spa jung cases ki don ha East Jaiñtia but West Jaiñtia